Kajing im kalong kablangkot. Mentah ngan ong ipi menin ngasngo kumbang adang late school. Henry mentah ngakendit ngalarang ba. Ladangan ong ipi ya kene pinam mengit yang ngakan mau kumno ngajube iki kinyang rengkat pat ki perlok jengah hakalau. Hakapor bang yok break. Henry mentah ngadon hang ni. Kapor kaya estet. Berot nangi ngidan kejuk kapor bangin im. Kat saus pa sau pau menjad hagashisngi. Shispa an rupa prag genta hagashitayaw. Nalais pa an rupa sanasngi hagashisnem. Pat new post nem karata bangin im haga average. Namar menta ka average rata ba upri un im kalong new po lanes lem kapoy prapo. Bat hagita ki por haga jingim jungi keli dade ke ka kam ka banga day ban le. Ke ka kam ka ba phila le. Ngalabu shuaya ublay haga jingim junga. Perkata kalong ban syakri yapi. Lengba ka jing syakri yapi. Lengba ka jing hikai ka banga ai syapi. Ngatray nagbanta ukan racunga. Kakatin ka ong ka jing syakri yaw briu ka de ka jing syakri yaw turay. Pipat ka pilalet na kabanta jong turay. Ka pin up ko ki perlok pi ija jonga. Ka kam ka bab himut ban tray mentah. Ka kot ka bab himut ban pule mentah. Kapor kabapi kuat ban kita dekat lembat ki bahayeng hasam jampi kelit mentah leit ban kendu ya kita ki bahayeng hasam jampi ki bru ki bab himut ban keren mentah ke pi up natip bapi ton ka jing thmu ha ka jing jampi don na plan jampi phimya keren shu ya u henman phimya keren shu ya para bat himut ban keren ki hendek kata ka donon jampi keren mentah upara jampi ubu aj bat pi kuat ban ye keren bat u hendre phimnot keren mentah ulong jong pi usyukor pi man lagi por Henry pi shu Aisyah barok syakata mentah kadai kapor bapin keren ban pen bejau ikon samla jong kila sakma ke im hagalenti ka baken riang bat nim not ban keren ki mentah kadai kapor ya pi bapin keren mentah yo la badir kapor proverb lanong ka ba Henry dekat ka basau ko ong wan bu ting shu pim don por shu Pim don por syu kumba pisngau mapidang don por. Man lagi klimat pisngau bakabaji katit. Tok ka ongi pi mentah pim don por syu. Mentah piyo sngau ya ka sur ka bakaran ya pi. Lasyai pinom yo sngau syu ya ka. Ngap ya ka sur ka bakaran ya pi. Ka bakhot ya ka kertang jong pi. Ka ongi pi go Samuel. Nga ongi pi to ongi ya kata ka sur nga hang ni try. Ka ka ba memon ya nga bangan le. Kerana atrai nga perutrai uang ketukasap kabame don hapo jome bale me buri yaka watep yaka hapo jong ka kandau klong biang yaka wat penle no yaka pendon kambha yaka namartang uta ubat reish tom yo khyo ta so jong gajing job ha gajing jongo ngan ongi pi shisha pim don por shukuma pisco bapidang bon kapor namar kapor kam up yano ka form ka bapimut pendap no mentai pediang ya ujisu unlong u kapten jok jahat ha kan jingim jong pi bat un yalam ya pi bat un sapeni pi ha pimpren ya kajar ha kan jingim jong pi man la step pi mut bamara step pi boteng wat boteng shu mare mentahi namara pi boteng ke jing boteng kan syukor ya pi wat long pi ki ba artin ki ba ar ke jingmut aktin jong ble ko ong ke jingmut ka ba artin ka long kum ko tu ko halor jong ko duriau Henry ka tin jong ble ko ong tu long slur day mga tu wat shepti yonis khandru lai pholai ko ong ngala karani yakine ki ki ru hapi mapin yo ya ka jing suk hanga haga ta ka berthei pin yo ya ka jing janjar Henry tu long slur pi ngala job ya ka berthei